mata ka arpo kendai terik jong ni benai bakat wei jong kene ke senam arajar arpo la pli perda ya ka HNYF area maupun area unit ka bolong hagane ke sengi ke bamta te ngagu by presiden jong HNYF Southwest Kecil District ngapen bena bayak ni turnamen la pli hagane sengi ke bamta kum kadak kajing pli na kumai kaban kenjat ya kene ka bol kum kadak jong ke jipli ya kene ka jelekai hagane sengi ke bamta Kahnyuk Trap National Youth Front jong ka Mauput Area Unit mentaka sengi kalayo aban play perda ya ka lempugi elekai kinjat ball balatip kum ka third invitation football tournament araja R4R ha ka ba Vice President jong ka HNYF Southwest Khasil District ba Shining Wanyang ulalong ukongsan Kikenhun ki balayo ban elekai sedang ban play perda ya ka ne ka lempung kilong ka Top Guy Football Club bat ka Persang Day Football Club ha ka por khat architect mensengi bat ka Patna Football Club bat ka Domba Football Club ha ka por architect no phai sengi kikenhun ki balon ban sim menta ha ka ne gal pungi le kai kinjat bol ki don baro life arteli kiblai don lang ha ka ne kisngi kilong na do umentri jong ki arteli ki shinong upper Mauput ba McDonald Thongni bat lower Mauput Robert Basan kipat ba jong ka shinong rangkat bat kirkhot jong ka HNYF bagantup ya working president ka HNYF Southwest Khasil District ba Shimbor Langte ka jinglong jingman jong ka madan ka jong pi hang ne hot ngisngau kemen sibun ba habang yo sneu ba na ka wei ka por na wei snam chu wei snam pi penlong ya kini ya ki jaj tournament ki ba per harai ki khun samla ki ba ik ya ka sport ki ba ik ki jeng lekai ki ba sultanat ki ba don ya ka sap ki man thai ban wan ka ban ya lekai wat hakamadan ke balong kumniru ngiso kemen sibun ni pi ba pi yaj na ka wei ka por ban ong ban khot ban wer ki samla ngisuk men shibun ban ong ipi happy organize ki kum kini ki tournament ngisau tu ba ka dei ka slem ya ba PPI ya ki ya ka sandur ke jong pi ndag menta ka lawei jong ki kun samla oi ki kun samla ru hagar jo ka por makin tu ya ki bakin do man thai watla ha ki madan ki barit haring ong ipi ka jing ka dak jong ka jing sedang kadehi nakakam kaba ibarit nagibarit tam hari pin poi ha iba kraw tam ngapen kan mau ye pi man ong ba ka sidrop ka penlang ya ka duriau ba ka penlang ya ka duriau ka ba he pisuk tu ya kata ka ka ba ka jingmut haba ong ka tang sidrop ka penlang ka duriau haba pi ya lekai ya ki jing lekai kan sedang dalam peying jong pi pin sedang na imadan ibarit ijong pi bat hadin nang ta pin kiu bat pin ye kiu na kwe ka por si kwe pat bat pin la ban poiru wat akimadan ki bahe ki balong ki standard madan ki ba pila ban kai hakimadan ki ba kum ka FIFA ka penlong ye ki madan ki jajye kai football hakimadan ki ba fair ki ba internet bat hakimadan ki balong jeli dia kita ki baro ki dak jong ki sedang ki dei hi nar pe ki jong pi bat dak ne ka poro ka bamtang o pi kane ka dei ka dak jong ki sedang jong pi ba bin sim ye ka madan ba bin sim ba ong ba ngang sedang nang ne bat pin poi haka district level pin poi haka state level bat pin poi ro ha ka national level haunu bunai bamta mentang i ba kedon ka world cup pi ki player ki ba per na ki we bat kiri hatu pimudur ki baki nuan na ki madan ki bahe pimudur baki ki wan na ki madan ki ba long standard ki wan na ki madan ki barit khamrip tam bani ke madan ke jungpi ba pin le kai ha ke sngi ke bomta henry ka jing la ke jungpi bat ka jing bom chong klik ti ke jungpi ban practice na ke por si por kamot ka penlong pi bat ka penlong ki bakin long kita ki national player ki international player ti ngisuk men ban ui ya piru kini ka por bamenta ba pin sim ya kini ka lat kini ka kabu bamenta sedang rang ni yai chakmat bat pin yai na goi ka por kenang ba piru pin yo ban kech haba pi sedang ban ya lekai kan mau ya kata ba pinong ba ngang ya lekai tang hini imadan ibarit nganong position na sino kata kamla banlong
Hare pin sedang nane imadan barit bat pin poi hakata kathong ya ka pi pidon haka mesim ke jongpi ka pi pidon apa mesim jongpi kata ka de kathong ka pi pidon banele kai bat pin poi sakliar jong ulum jong ke jing thong ke jongpi angki samla ki badang dangki ban ngala ban ong pi ru pidang kakarta ke jongpi ka jingele kai jongpi kadang jerong apa pi bidang jerong kakarta sip ya kita ka benta ban ong ba haba ngam sedang menta kebut nagway kapor syagway por ngang rangla benel kai bat ngala ban dikumpit bat kiway ru kiway ki peliar ke badan ki madan ki ba ki madan ki ba long ki badan bas standar sim ya kata hagway ke sngi ngangan la mangai yaki kenang ba pi pin pilong ubajob namar lada pi nagalan ju pi pin sngu tulot no pin su tight no ban ong ba tang menta habanga ngadon hagane ka snong hagane madan kemadan ke longkat ni lada pin ong ba ngang ngasnu thai kata kamasim ke jopi kanam poi shono harai kermen bahaga we kesngi pin solong unung job harai bakala menta laisai be ban penbai sarem menta laisai pin dan syuk ban sarem kata ka banga na ai ya ka kubor sepi babin sim ya kata hendang ba nagalang jopi pin kiu hagar ko mereka jopi bat pinom do jingkermen ba pinong ba menta ngarem renre laisai ngan sarem menta pin rem laisai pin job bat nga kentu ye pi yele kai bha ga ni ka madan ka por ka menta ben i kata kasap ka jupi ben i kasap ka itanat ka jupi kenang ba na kalang jungi ba per kai ngin yu itanat ben itanat ye pi kumang al ong ye pi bala ra pi pen itanat yerkol ka ko mer kai jupi ki ba bun hi ki bala ya ka ban wan ya ka ban khot wat na ying ka jupi ro ya ka ba pi pen i ya kata kasap ka ba itanat kasap ka ba pi pen i bat pilong upliar uba itana bat pimdai upliar uba pen i ya ke jingdom ke jongpi re pen i ya kata ka mesim ke basnur ke upliar i hapo distrik jongi menta kidon ki pliar jongi ke belekai sabar Chesterpol udon sabar belekai ya ka national league ka penlong yu baun kamai da kilak da kolak ke kisnem piru balai kakarta ju pi gedang biang kajing karni yang jupi kur kabiang tisim yang kata bentah apa pi kwa banong banelekai nag bentah banga nganelekai nag bentah bangan imja sim yang tak bentah banong bangan sedang bentah barwat ong ba nganelekai bat ngan kut no hang ne kata kamla banong namar rada pi pinong banga elekai bat ngan kut no hang ne kata kanompoi sono ya hagane kapor ka bentah kentu ka weri pi kumki para samla bampin sim ya kan ka kabu nagmenta banlong kita ki atiar ki balong ki ambassador ki nong rak tin sim nang ne na po sinong jungpi na maput bat hagway gasngi kin soong ba national maput ki don ki samla ki bami khmat ya ki distrik ki bami khmat ya ka state level ki bami khmat ya ka national level asuk men bahagway gasngi yang kirmen bakin don batkin long kum kita lagalong duma lagalong kakiak lagalong kiwe ki jajing di ki ba pen buat ya kamet ke jongpi ken mau kita ki dei ki dak jong ka jing pentroin ya gar ko melekai ke jongpi bat ki dei ka dak jong ka jing pentroin na ga menta ka imlang ka salang ke jongpi bat ka dei ka dak jing pentroin na menta ki ba bun ki benta ha ka imlang ka salang ke jongpi ku uplias dia kata ka jing kentu ken pam ke jongah ka por menta nak bata jongpi sim ni kena ke benta kenang bapi lara pisimi kini pin kiari kini kata pila banlong kita ki peliar ki ba long ki peliar ki bitanat dia kini ki peliar kini ke por ke bamta ba apa pisim ba piele kai na koi ka jaka sekoi pat na koi ke por sekoi pat ken mau tang ka wei ba pidei ban sim ya kata ka mensim jong ke jing lung slur ke jong pi bat pidei banlong peliar ubayasha lara pilong peliar ubom ju yasha kan mau pinompoi se Hare la da pi pilong upliar ubayasha kan mau hakwe gesngi ya pi kindon ki bayaro kindon ki bapertu bat kindon ro ki bara ya pi nagwe kapor sakwe pat bat habab ki we pat ki ui ya pi ba pidon kata ka mensim nagbanta ya ka bandele kai nadu ka donut ber ka mensim ke jopi ki kloi wat ma sim la yeng jong pi ro Hare la da pi nagalan jopi pi start katno Henry ka mensim jopi pat kar ko melekai ke jopi pat kalong dakwe
บัดพี่ดอนกับมันซิมกับว่าHong Kongพี่ดอนกับมันซิมกับว่านักเรียนจงพี่เป็นปันป้าวิกจิงเซบิตาร์กจงพี่กำหนดวันละกี่เวกี่อยากจิงเล็กกายกี่ตัวเบ็ดกจงพี่เฮนรี่กี่เกนเกรนเบนี่พี่กันมาวิกี่นี่กี่อาร์ตลีกี่บ้านนักเรียนจงพี่ฮับบันซิมกุมกี่เปลี่ยนกจงพี่นักบันตาบันเล็กกายนักเวกับปอร์เชกเวปัดดับนักจิงสงบแม่นกับคราวหากันในกาสงีกับบัมตาหากับบังโยอยากกับบันเนี่ยกันดูในการลำบัดพี่ดินบัดพิลาจิงสิบบาพี่ดอนกับบันตาบันปัญญาคำตำยาการในกาinvitation football tournament กับบาลายกับบาพิลายาลันตีกับบาพิลาไอมันซิมยากีpara samla จงกันในกาดงกัดทันบันพันอียากระซับกับพงกับจงพี่หากไม่ได้กัดบัดกันเอกาจิงเล็กไกฟุตบอลเตงอีเป็นเป้าตะกี้ขมัดผู้สามรคีฮับะเนียวอีพี่น้องไอชิมบันตายบารอไลฟ์อาร์ตลีกิทีมกิบานักเลี้ยงจงกาarea unit กาลายอยากับบันคอร์ดบัดอินไบต์พี่แต่กันเอกาลงกับซินกับกันเอกาลงกับสงีกับบันน้องกงจงกันเอกา invitation กับอะไรจงพีกับเซง HNYF จงกับมาพูด area unit กับพิลิโออยากับบันเต็งเบียง how news name arjar artoar or kaba ngin kreni issue te hanrei habangi poi hakan ka sinong hang ni hamo put habang yo i ka jing i ka jong ki khun samla jong kan ka dong ka than tham tam hak we der kat bat ka sport ni isen e sipun e ya kan ka madan kaba dang don tang haki sipo meter square foot ngalaban ong square meter te kalong ka ba ngis ngosan e ya pi ki khon samla jong ka dong ka than bat shisha mila ban pha ro e khubor lengbak ka por ka ban ta hadin bangili i ya kan ka madan pana ka leng jong ka sarkar ka ladei ya ka ban ai ka jing ya rap kham tam hak beden ka bangni ka badang kumba long kiwi ki sinong namar bar karkum ka por karkum ka juk ni iru ya ka budget ka ba nakaliang jong ka sorkar jala hak beden kat bat ka jing pen bhai ki madan hak beden kat bat ka jing bit jing biang jong ki jakai lekai hakisinong ki ba pher ni i ba ka he hadu kata Deka ka bangi kwa ban ong kalong ba nakaliang jong ka sorkar kala day si siya ban ya petlem ban penbha kam tam ya kan ka bantan katkum kajing bit jing biang jong kinong song sinong ha kan ka dong ka than kam tam kan ka moput ka sinong moput lai kalong ka sinong ka bala rem ka sinong ka bala he bha wat ki MLA ki MBC nang niru kilami tika ba kat no tam kalong ba tangya kamadan ru kimpat semayo nakabanta ban kilomet nakaliang jing kun samla ki badon ka sap ka phong hakaliang ka sport ni kham i chibun e ban ni kham sngo sarong lada ki kun samla jong ka dong ka than ki mi banlong ki player namar abang ni pet hakini ki singi ki pamata ka football kalong ka we kalat kamai nakabanta jong ki kun samla ha kanu ka jakala ha kanu ka ri kata kapenta kaba ngikwa ban ai la ne ban pha ya khubor cheki kun samla jong kan de ka dong ka than bahaba phidon kata kasap pendon kam hok ya kata kasap nganga chat ong ya ki bahayi ngasem ya ki persala jong ya ki kun la jong ban ong ba haba phidon kanu kasap pendon kam hok ya ka bat i ya ka burom ya ka namar hakawi ka sngi phim sayo ya ka ban khet ya uso lang ba ka to kasap kaba Pidon hakajing im kajong pi tengi ai ka kajing kublei nakabata ki kun samla jongan ka dong ka than ki balayo ya ka ban ya simta ki balayo ya ka ban trelang rekat bat ka seng HNYF bala penbet da ka mauput area unit na kasnem syakasnem perni buru kajing kerpat hapdeng jong pi baro ki pelayan bahaba pi
Pishim ya kadika benta haba piyo ya kadika sap banlong ki player. Penon kam hok ya ka sap ka ba ublay ai happy. Namar bahaka wi kasngi. Om tang ba pin sakut hang ni. Te hanre pinyo ya ka ban pau haki district level haka state hakarihi kumju. Namar bahaba pi penon kam ya ka sap kata kate kapata ka pi pin kamai. Niyo I tang hapo kajala me khalaya jong iru uplayar haka si ayom kila yo ya kabat sign kontrak itu ki sport club daki Popolak dikata kadai kabenta kabangi kabanga ngakwa ya kabat ai ka message khamat hapdeng jong pi kum ki khun samla jong ne katong kathan pendong kam hok ya kasap kabau blay u ai happy ngasngeu ya kabat ong ya kinong kitam sinong hang ni bahaba ki department sorkar ha kabe dengkat berkejutan ha ya ki madan football ki madan volleyball nakaliang jong ka sport department kadon pipin sngop ha panel isitom nakaliang jong pi kinong kitam sinong pantur si ki department sorkar kenang ba pinyo ya kaban ai kenang ba kajing syakri ya ki kun samla jong kan kadong kathan kan long sisa kapamantoy na kabata kalaway ka joki ban ngisngeu ya kaban ong bahaba phim haba pisngeu dulat ban ngisngeu du leti sobha saya kan jo lemru yangi ngin persyang kat bala pan ai ya kalenti pan pendi ya kalenti bakumno na kalyang jong piru pinyo ya kapan approach sa sokar ha kabeden ka bagati pantha ya ki matan ya lekai ki snong ki thau ki jong pri